Bro, bro, coba jepit bahaya ki video jangan por sport. Te nam tip kene ka live video ka long niam namar ka shathut bhad lamit kumne te ningkonge ngasto nai kuble ya pi baro ki parlo ki ba jepit bahaya ki video jangan por sport. But ki don ro katno katne ki bro ki ba jipersa bahaya ki video jangan bawaan komen da ki ketinsi ketinsang haki video jangan te nakalenga jonga akentu ya kito ki breu ki ba jumlin ban komen da ki ketensi ba saban penduno ya kum kato ka jinglong namar kum kato ka jinglong kalong klimakor but nakalenga jonga ngam sotanat te ki don ru ki nongpet ki bom sotanat lada pia komen klimakor nakalenga jonga ngakentu ba wado me komen klimakor lada pikwa ban I advice tane pikwa ban recommend ya ki video ki jonga te su komen supun pawek ya kajikso ko pi kan umde ban komen da ki tinsa lamar nakalenga jonga ngam sotanat but ki nong petru kim sotanat la pi komen da ki tinsang namar kalong klamakor kajuk sai de su komen da ki tinsi long chno namar manga ngam timsi de ngam timsi ngam berngam breu ngam syuk breu te balai pi komen da ki tinsi tinsang sebhaban ya komen da ki tin ki badana kor da pi komen da ki tin ki badana kor da pi I advice nga naglenga jonga nga accept bat nga sutana dai banung ban komen da ki tin si te ngam sutana but kan sadon ka puar ba ngan sali eru ya kito ki breu ki bala komen tin si pala lada pila palat kar komen kan te mentang su kentu nga su ong lupa kumta ba wat nom ya komen daki tinsi tinsang nomar ba ka i long klemakor nakaling ka jong nga kenya kito ki bro ba komen daki tinsi tinsang ba ki day ki bro ki ba bi but ki that ya ka jing bi la jong nafar ka kreteng akau jong pi ka pau deng to te lada pi ai ka kreteng thok ru tade banga wat nga em ngalap be but ngalap ya ka jaka song jaka sa jong piru ngan ai be haka cyber crime namar mangaru umde ba ngam dot parlok ngadon ki parlok ki batray hapo cyber crime takadaw wat nom ya komen kulmar mo sebhaban komen da kitin ki badana kor namar haba ngilayim haka jupsai te umde kin ban komen da kitin si to I advice to ajing mut nga ngapdiang ya kijing ajing mut jampi ndai ajing mut daki kitin ki badai pa te pilai ya ka title jong ka video ngalatho ba utrom don ya ka bor ka kerpang ban manra ya ka jingsuk hapdeng ka India ber ka Pakistan te nakalian ka jonga ngadap ta ka jingsuk men namar ba ka India ber ka Pakistan kila pediang ya kajing ajing mut jung Donald Trump ban ya sukno ban ya sange no ban ya set kuli ban ya ther missile ban ya ther da kidron te nakalen ka jonga nga sutana namar hapdeng ka thma bat hapdeng ka jinya kan ap ka jinya suk kalong ka badon kam ban wan ra biang nya ka jin song suk song sngan kari bat haka perthai baru kawe te nakalen ka jonga nga singo tenap ka sokmen sikade baka India baka Pakistan kila ya menjur ban ya sange no ban ya likma kila
menjur ya ki jing ajeng mut jung Donald Trump te mga ngan ong yu Donald Trump ba Donald Trump uday bureng ba start ba dudon nya kabor ka kerpa namar ula ban wanra ya ka jinga sok ya ki jing ajeng mut jung Donald Trump ipediang daki kam ken om day ban suya kungu ban suya menjur tang dakatin daraki pediang sya daki kam kamut Donald Trump udon ya kabor ka kerpa ban wanra bin ya ka jinga sok hapdeng ka India bat ka Pakistan hapdeng ka thma bat ka jinga kana te nagaling ka junga ningkong nga sawan ay kublay ya Donald Trump baula wanra ya ka jinga sok hapdeng ka India bat ka Pakistan kumjuru nagaling ka junga nga sawan ay kublay ya baro ki nong sinsyar jong ka India bat ka Pakistan ya ka ba kila accept ya ki jing ajimut jung Donald Trump ya ki jing kerpat jung Donald Trump te nakaling ka junga nga ay kubleru ya ki nong sinsyar jong ka India bat ka Pakistan namar kila pediang ya ki jing ajimut jung Donald Trump ban ya sange no ka jinga siat ban ya suk no te perlok namar kani ka live video but arta ru kalamit tip kalong em kane ka live video namar mene menit ngale live video ngalale artli ki live video menit nga keren be ka juga phang re ka jingkren ka ban kong kalong scratch kam piang kikana ka network tagara wa dilito nga le piang sakawe bat kato ka bale ba aru kam da piang ba te na kaleng ka junga nya kwa ban ong nya ki company iNetwork ba kidai ban penbiang kidai ban penbha harkom ban ai ki network khnang ba mangi ki no penankam network ru ngin sotamat namar om dei te bang ang isu penankam e ngisiu la kato ka bayar recharge ka barem ka bayar recharge kalong ka barem te lada phim penbiang ha ya ka network lada phi pentu te ka network te kalong ka jing sap e kenyangi ki ba pen bisa namar kipas kiba tang CGP kamut ki poi daki arspa san pho te mentale la kam kiu mentale lai spa sundon te kipas kiba RGB ba kila poi lai spa san pho te jan so spa hi lada phim penbiang ha ya kine penan pokru nomor ya penan kam social media perke ya penan kam network ki nakam taban page video nakam taban trekam trejam nakam taban ya chatting bat no te lada phim ai ya ka network ka babiang pada phim ai ka proper network kamot kalong sap e yang kalong useless te hanya ka ba mangi
ngin setenat ban recharge nada ka network kampiang kamut kandon kapuar ba ngin sa boykot ban recharge balan ru. Ngadon arteli ki SIM card. Ngadon ka Jio SIM card bat ka Airtel. Te ka Airtel ka kampiang ka network nrei ka kam telot ka network. Te ya ka Jio nga recharge tang teng bun ki nong tre jong ka company Jio kilapun yang bun sin yong recharge no te na kaling ka jong ong penbiang so ka network lada pila penbiang ka network te ngan recharge bet nrei lada pim penbiang ka network kalau sab kanya nga recharge na par ngasu siu tang ka bayar recharge nrei lada penon kampat kamno te nga ong kumta kat ba pun nga ong kumta te menta kim pun sure te nga suong neki company I network ba sengop ha ban penbiang ki network kenang ba mangi ki no penan kam network ru min so tana nrei lada pi su penkiu tang kador te ka network pat phim ai ya ka network ba biang ka network pat kam tre kam ha te kalong sep ke ni te ngan suong ba kine ki jing rem jong ki pax recharge semta kadang mi ki puar kidang rem sidang rem kadang mi ki puar kidang kiu sidang kiu te nagaleng ka jonga nga kentu ya pi ki company I network ba sobha ban nom ya penram than ya ki pax namar ba pilai ihi bun ki badok bepli tela da pi penrem ya ki pax by recharge kajaka ba kin kot buar ban su man lau benai kajaka ba kin kot buar ban recharge malu benai kim yo bisa ke namar ki pax kilong ki bare te siano kin yo bisa man lu benai ba pri kito ki badok ki ba bun kun tang kabai bam ru lalu bun te rem saka by pax kumno kin yo ban recharge malu benai te ngasu ong pi ki company I network ba phimdai ban dang pen kiudor dang ne sekmat ai ba kine ki pas ki ba phi la dep fix se kador ai kine be kumto sabhaban pan bha tang ka network dai ban ong ban dapat kiu biang nang ne sekmat te ngam se ha kin sab ki bro ki ba boycott no ban pendan kam network kin sa boycott no nomar dada phi pen kiu te chano ken nyo bisa nomar ka kamai ka jiru menta kam long ka biang te dade ki bro ki batuk bapli ki ba bun khun tang ka bai bam ro lalu bun plus saka bai recharge ka long ka barem chano ken kin yo ban recharge manu benai manswa ka bai recharge kedang long sispa tam te hadin ka kiu arspa arspa tam te menta ka kiu laispa ka ba CGB te ka ba RGB le laispa laispa tam sauspa duna te lara pidang ya pen kiu te kasadon ka puar ba kinsa duna ki ba penan kam SIM card ki ba penan kam network kam tam ki ba doken kito ki ba rispa te lada pen kiu maknaru kin la bet ban recharge ban siu rei ki ba dok te ba pli kim kuat buar ban siu ban recharge malu benar te kasadon ka puar ba kin sabut kuat no ban penan kam SIM card ban penan kam network lada pidang pen kiu ya kador te ngasu kentu ngasu
kwa ban ong phi ki company a network sobha ban nom pen kiu than ne kador bat ka ba kong san e kalong sobha ban pen biang phai ki network sobha ban ai ya ki network ki ba trekap sobha ban ai ya ki network ki ba biang krang ba ngin la ban penon kam habangi dan kam ban page video ban chatting lane ban konbreu ban penon kam internet hak babun kilia te kila don ki ba komen nga oet kade bro ine we long set hai parlok te kumno pilong nomor bun ki live video jonga ngam yo ban reply nomor bun banga ring horizontal onde banga ring vertikal gune menta kamit ngalale vertikal de ki aduna ki ba join live video menta kamit nomor ba ya ka thumbnail ru ngam sina ba te ka jing keren juga menta kamit kalau takat ni te parlok to saya tiesuk kublai sibun kublai sadar ngu ba join ya kena live video jonga to blai un ka khu bat un dalam tangkap pi un ai bor pi un IP ka met ka phat ka ko ka kie to kublai sibun kublai sadar ngu ne saya siam biang hakiwi patki video saya tiesuk